98 ngut ki briew ki la ïap hynnin ka sngi. Ka long ka sngi kaba ïap briew tam ha ki taïew jong ki jingïakhih pyrshah ïa ka sorkar. Ka ri kaba la shah ktah ha ka jingshah thombor ka la buh ban pynlong shuh shuh ïa ka jingïakhih mynta ka sngi. Ka Bangladesh ka la pynkhreh na ka bynta kawei pat ka sngi kaba jynjar ha kaba ki nongïakhih ki la wan phai biang sha ki surok ban dawa ban resign noh ïa ka Myntri Rangbah Duh ka Sheikh Hasina. Ha kaba ki nongpeit bniah ki tieng ba ka jingleh donbor ka lah ban palat ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba la ïohi hynnin ka sngi. Ki samla pule kiba ïakhih ki la khot ïa ka jingïaid paidbah mynta ka sngi sha ka nongbah Dhaka kum ka jingpyrshah ïa ka jingpynkhang shnong ha ka ri baroh kawei, ryngkat bad ka jingdawa kaba tang kawei ka mat jong ka Sheikh Hasina ban ïeh kam noh. Ka thma kaba khatduh ka la poi sha Dhaka ban long shi bynta jong ka histori. Ki samla pule kin thaw ïa ka Bangladesh kaba thymmai, la ong uwei u nongïalam jong ki samla pule. Da ki phew ngut ruh ki la mynsaw ha ka jingïakynad kaba jur hynnin ka sngi bad 98 ngut kiba la ïap hynnin ka sngi. Ka jingkheiñ naduh ba la sdang ki jingïakhih ha u bnai Jylliew ka la kiew sha ka 300 ngut tam ki briew kiba la ïap. Ka tnat kam poh ïing ka ri Bangladesh ka la rai ban pynjari da ka pynkhang shnong kaba khlem buh por ha baroh kawei ka ri hadien ka jingïakynad kaba jur hynnin ka sngi bad la khang ïa ka mobile internet ha baroh kawei ka ri. Hadien ki jingïakhih kiba shyrkhei kiba dang ïaid ha kylleng ka ri. Tang katto katne sngi mynshuwa palat 200 ngut ki briew ki la ïap ha ka jingkynad kaba jur hapdeng ki pulit bad kiba bun ki samla pule kiba dawa ban pynkut noh ïa ka rukom ai bynta kaba la buh kyrpang 30% na ki kam sorkar na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong ki riewshlur kiba la ïaleh ha ka thma laitluid jong ka Bangladesh ha u snem 1971.